Tang hadin kapto kani sengi ba we orang ba khasi ula syak penyap lap ha ubat jela ubajuan trai bela ha kawina ki dukan bam de kan haba bala penyai da ubat jela manta kasni ka dor bar pelun jong kesnong erpakan kala sim sendan ya ka raiban be no ya baro ki bar jela ke chang ki basak wai ba ru kitu ki bar jela ki wan trai bela po pu usam jong kesnong erpakan ban kedawang ni ba ka bi jong ka khat witer ku jemang ko bedum bat kajing susik thang kalawan ja hakasang erpakan nak ba weirong ba brio beratep kateng kam ba kermen lendok nang laj lo syak penyap lap ha ubar jela beratep kateng kam raju rajbar ubedei nong trai bela hakadukan bam dhaba beratep kum ka RN Sharma Hotel Idu brio transnam la kam no deki pulet akasngi ka buat ba ka hak kan yo tarik jemang pat ladan ru saka jalan pat ba ka jingai rally da kadar basnong erpakan an penemjur yo te ubar jela bat landut masim ya kajing em jong parado operasional bat dawaran rai set patok junom yu na kalang kadar basnong pelun jong kesnong erpakan mata kasngi ka arpo jemang kala pelong pat ya ka esep committee bat kin snong haka jalam jong orang basnong ba em thong ni ba jenas sekretari kesnong ba lambor len kharsilap man sim ya karai ka bateng e alo kani ka jingja bat ban mai terut ya kani ka jingja ka sosik thang bat hadin ka jiya tai ka sani ba da basang kala rai ban be no si sundan ya baro ke bar jela ke basang ki basa wai ni ke wan tribala hapo put sam yak sang erpakan ha ka juga po ka da basang kala rai ru yo try semua ya ka building ban bu ya ka RN Sharma Hotel apha bo pemino ya baro ke no try jo u ki beri ki bar jela baro apo sipnai ba rai ru bar weng no yo ni RN Sharma punya ia kini kan dhaba ban anak no dikitrai blok ban bu dukan ne ban sengkam hakani ke building kam jiru ban perking ya kajing ai NOC ya ki ban jela ki bathu ni ki bathang man sengkam sengjam hapo puru sam jo kadar barsna dari segi bar sisi bat khamtam e haga nin segi akoi trek ya ka bakum kadar barsna erkan darbat pelun bangila yo ban khat ban penlong nadu ke por khandai jin step Iyi berkejingwan pak barok kilong ke berhenti nadu ki kun samla kan thai sunrangi kilong kemi kilong pa wan kita men kisan group ke shimenda bania dan dah ni kador bar pelun kebalokat men penlong dah kador bar sunong hi baro kowe ti ka phang hi ke ba kador bar pelun jong sunong kon ke penlong haga ar kowe terek kolong ba kalor ke jing simrai dah ke sur pak ba nong sunong nak bentang ke jing persyak ya ki barjela ki buan sengkam sengjam hapo snong erpakan bat kumjuru ya ki bawan songwai hapo jong ke snong nomor kata sim ye senjam man penlong ikan ika darbat pelun ba ke ka rai ke jong pat ba ni de ban le nang ni sakhmat ki halor jong ke jing ikran ki bala ne bon kenta bat ke jing sim talang jong ki pat ba nong snong barak nadu ki kun samla ki tai sani bah bat kunjuru khamtam kilong kemi bat keba kham sngo song kun e ba kilong kparu ki sei kinya ki jutang ki jongki ban pensisa bat ban ye ther ya tai halor kani ka phang ka ba ka dor barsnang ko ra da ka jingi kran lang ila shim ye ka sinjam ba kum basnang hi barok ko we yet ni kmi ni binya ye ki barok jingdan ki jongki ba jala hapo snang kim sim long ra kan ko ka jing mentoi ka snang ka thau kim sim no sniang e ru em ni ki im lang salang la kayap ke him subha ka sosi kum ta ter tin nomor kata da koi ke sud da koi ke jingmon ke ba ni yo sngo bat ni sngo tenat e ba ka dor bar snang hi ke general body jong ka dor bar snang ba khli tam e la shim snan ki sinjam ba ngin be no sendan ya ki bar jela ki badan ha kani ka snang jongi ngin nam sha su ban INOC ki bakin tre ha ki po snang jongi bat khamtam e kinong songwai le ibam simlai dan mentai iru em bagasnang kadang sup bahai ki ban pha le no jong ki snang yang jong snang nidan ki sabot ki sakhi ke bangila ban pensisa balada kini ki barjla kini do ro nomor ba kat hadu men kini ki sngiru kim simla dan kini ki kot ban pensisa bagi de ki nong snang ki berpura po jong ke apakan nomor bagi kot ki slaban pensisa jong ki kim dan kewairu lai bade RN Sharma Hotel ru ikut ke selajung ku gila felot nak kaliang juga senang sim la sim kanu NOC dari penbiang tang bade ke district council Kinmar kata kadar par pelun hi labat ha ya ke executive committee ber kadar bas nang hi barakoi
bakam de isu ban ai ke NOC ban isu NOC ikibar jalan nang ni khmat hukum ju ka dorbar senang hi barok wei ila shim karai sinjam ke bakhat do bangin pha ika jing pentep she district she deputy commissioner nang tar hukum ju ru she ki chau SP chau ke buah district but aki ki department ki bai tungkhu ba kani ka jing terikam jong ke senang jungi la kan lek she district council ni she kalau no department jong sarkar hukum ju in pha jing thok khnang ba barok kin tep ya kesenjam ke bakum ke dorbar senang shim nang ni shikmat kum malayo sego mta shikmat ala pesego dai general secretary jongi te kadar prestong hi brakawai kala rai hi dakawai gastur ba ya mentahi kadar prestong ni hapan permi no yakini ki nan travel ki badan prestong jongi kum balarai kum bala benar te nak kadau ba hi ke ba kum bangilat tiap ba de nak kadau ke ba Uni barjalau bala simno ya ga jiem jong woi na kinong stong jongi bala pun tak mat yong ya ga stong hi brokawai tena kalyang jongi ka dor parisnong nila persangkat bala hi banyada hakwe dei berkene ka jingjia krang makan nundon kano ka jingma ka jingmasau dei na kan ka senjam ni hab banya chakmat hakwe dei berkene ka jingjia krang ba ikun samla kinong stong ki bemarjan marpa bagi jingbitar jongki kan pois ka benta ka ban hap ne jat prah ka beja ya dei ka imlang salang namar balada ngimla banyada menta yo kadon ka hadina buat kelong nagal yang kadar bastang yo kasyam jinge tingi penpanasya kikinang pathai daga ba buram hi nang ba nya buram lang ya ka dar bastang buram ni kinang sungnong ni buram lang paradong prathan jingi hi paradok prasnam namar bakan ne ka jing syak penyap hi kamdei tang hapok kasnong ngang skam ba kakta ru ya ka ri berkacat benru hi bakawai nagal yang jong kadar bastang hi ngisim bai ya ka senjam ka ba ya mentahi kat bala in gerpat sekibor sarkar ba kasabhaban sim ya senjam ka ban hapan le ka badan kam khang makan lumdon kanu ya ki pateng ki khun jong ka beri hunya terapi bakawai kham tam ya kadar bastang kon bisu